Na ka benta ka jing kan rum kan ram ha ka ban thau ye ka sorkar batmai ha ka jala Meghalaya jongi nga kum uwei unong Krisyan jong ka parti HSPDP mau that raisan ngadon ban ong kumne ka NPP ka badon ar pun rungut ki MLA rengkat ka jing Krisyan jong ki arngut ki MLA ka BJP arngut ki MLA ka HSPDP ban arngut ki MLA Clemson karamut ban thauno ya ka sorkar batmai haga nyutrik bunemat ar hajar ar pulai kiseng bhalang pat gum ga jakbom HYC bat hito kida ya le do yap ban ai lat ya ka NPP ban yo thau ya ka sorkar kira bitar ya ki MLA ka HSPDP da ki kitin ki bakhor kat hadu ba kira thang ya ki teng shop dur jongki ba kimdei bani trelang ba ka NPP balayalam da upun rat sangma ka jakbom ka HYC bat ka hito kila kwa ba ki sengrilum ka UDP HSPDP PDF bat WPP kini telim lon kawai ban thau ye ka sorkar batmai haka jingyalam jong ka UDP da ka bapan ka jingkersan na ki sangut ki MLA jong ka TMC sangut jong ka Kongres bat arngut ki MLA Clemson dei ki lai teli ki seng bhalang kidang kan mau dengong ya ka jing syukor jong ka NPP hapo ka sorkar MDA patla kletno ya ka ju ka jing syukor jong ka UDP hapo ka ju hi ka sorkar MDA pat kila kletno ru ban lek penbor ya ki nong thabut ka bri nyau trep ban penbor ban penjob ya kata ka parti rulum ka ba ki kham tam ka mahoti bat ka rembra jerngam ki badai ki arteli ki konstitusi kiba ya ka jia kaput nrei mentapat ki bitar penban ya ki arngut ki MLA batmai jong ka HSPDP ki bompat le AA ha ka jaka bakin syukro syukjor da ka jing nrei ki la thang penban da ki dur teng syap bat berngem le syong dharna haplau ying jongki katba ya ka NPP ka UDP bat PDF di bala syukor sansnem ya ka jela im syem lanut le kum uwei unong trei jong ka parti HSPDP mau that raisan na ai ka jingkersan bapura ya wahab sekaliar warjeri MLA batmai ban ai ka jingkersan ya ka NPP ban yo thau ya ka sorkar batmai hangne ha Meghalaya jongi